Heprit badang lais nam karta ula Khlad no hakasan tere ujeliu araja arpsau hapedang gajing syak sumar Hadien arsngi kat baka kemiit bat kikini kimeina maisan jung upan kidang don hapedang gajing stom jur na gajing bam yau tit Khlaw bolong bi kumman chupen kan mau bah ka janmit jong ka artare ujeliu araja arpsau ketika long yeng ka bakan thop ya ka kemi bat lai ngot Ïakhun kan thop ru yau khun ksiu hasaidan riboy district kila stom jur Hadien bakila bam yau tit Khlaw bala yo na umran diary kini kisan ngot kila yo pangjur Hadien bagi ladap bam yo new tit Khlaw hakapor bagi bam jam miet kumba hakapor prabji ai uniu Heprit balatip kerteng kum uda u reject ula Khlad no hakajaka sumar ha ICU ka Bethany hospital nongpo katbaya ka kong laritas imli ka kemiet bat Ïakhun ka tau danikis imli khanrus nam karta bat ka lari kentis imli khanrus nam karta kidang syak sumar ha Bethany katba wan saprangs imli arpulais nam karta pan udang syak sumar ha civil hospital nongpo Habatien pej bahagi kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la Ïakhun diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya